Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ngut ki Briew ki la thau Naka jingman sao hadien bakawai ka kali kala jan shaban ha ka Khyndew bat ki mau kabalatua naulum ha ka janmi jong kalai phuai trik ujimang ha surok ba National Highway 6 ha East Jante Hills kani ka jingtua Khyndew kalaja ha ka shnong wa ko ha ka por kumba hanrush teng janmit kani ka kali kade ka Maruti Swift ka badan yaw number ML not sao C Khyndew pra lai pra kalalat na ka Jingshah tap ha ka Khyndew na ba ka jingtua ulum ka khubor ka balayo ulum ka ithu ba ha ka por batua ulum kidan Ngut ki basang hapo ka te ka kali henry danbok ki lalat na ka jingman saw kani ka jingtua Khyndew hawa ko kalawan ra ka jingsa kot kali ha baro arliang ka surok ba bat ka jingpen kho ya ka Khyndew bat ki mau ki ding perang ya chat chat